Kani-kani ka Akashwani Shillong ka khubor ban pulido Elma Arwar. Kimat bakong san jong ka khubor menta ka step ka atarik urumphang kilong. Pentep ka menteri platin ka jong gari ka Nirmala Sitharaman baka sarkar pedeng kan phai sya ka than mingi ban wanra ya ki kampenroy. Pengbanga ka menteri platin ka jong gari ka Nirmala Sitharaman baka capital expenditure na ka bentaus number 1 kalakiu sya ka khatway pon na ka shispa ka bandong lai point saw na ka shispa jong ka GDP. Pelat berpensam uminti lang ba kejela ukonat ke sama ya ki kalikit nyut ki belatip kum ki waste collection e-vehicle na benda ki pai rurum khasi ba jaintia bat shimti u Sanjay Verma u badai u Indian Foreign Service jong ka batch khat khandai spa khandai pho kum u dokhot bathamai jong ka UPSC ka khubor ka babnya ha ka dorbar mangtingka jong ka Indian Parliament ka balas sedang hinin kesngi ka menteri platingka jong gari ka Nirmala Sitharaman kala pentip ba ka sarkar kan phai sya ka than mingi ban wanra ya ki kampenroy kane ka menteri platingka jong gari kala ong ba ka sarkar peneng kan wanra ya bon ki kampenroy na ki benta jong gari mingi Habakren halor ka PM Awas Yojana ka Nirmala Sitharaman kalaya thu bawal na kane ka scheme kalaya kendo ya shibon jing ha ka por bakhe ka khlam covid khat khandai henre ka ne ka scheme kala la ban poi shadow like lo li long yeng par ula pentip ru nganong biang bat kala pentip ru ba kane ka scheme kan sapoi ru saya ki atlut li long yeng ha kini san snem ki banwan khnang ban la ban aji rap shabaro ki long yeng ki badok ki badai hok banyo ya kane ka scheme ka menteri platingga jonggari ka Nirmala Sitharaman haba wanra ya ka interim union budget jong usnam ahjar afsan ha parliament hni kesngi kala pembina baka capital expenditure na kwenta usnam banwan kala kiu sya ka khatwei peniwei na shisma kata sya ka khatwei lak khatwei hajar shispa khatwei clothing ka banlong lai pensau na ka shisma jong GDP haba wanra ya ka interim budget jong usnam ahjar afsan da ka menteri platingga jonggari lapunwai ya ka jingshong dorbar ha Lok Sabha ba Raja Sabha na ka benda ni gesngi ha ka jo opor ka ni ka menteri platingga jongkari kala wanra adu ya ka interim budget ha Raja Sabha Lemba ka PM Mudra Yojana lala ban ailun hadu lai fokulo sya ki kinthei ki bajutre ya ki kamlajong nagaliang uminti rang badu kari unarin ramudi ulong bakane ka interim budget kalong ka ba ajimin toy ya ki nongsong sinong jongkari uni uminti rang badu kari ulong ru bakane ka budget ne ka mangtingka kan ajimin toy ru ya ki khon samla jongkari na ka benta bente shushu ya kari ka baklan shushu unarin ramudi ulaya thuru bana ka benta ki jingwat benya bat ki jingsham ki batmai ka sarkar pemena bahkan pelaj hadu silak keluar tingkam. Ka Presiden Jonggari ka Draupadi Murmu menagasngi kanya simbenta ha ka Udian Utsav. Ka khubor ka pentip ru ba ka Amrit Udian ka badai hapo jong ka Udian Utsav 1 kan play syaki patba nadu ka atarik urumphang menta kasngi hadu ka live hui tarik uleber ahajar apsau like no tang hakisngi ningkong. Kane ka Udian kan play kerpang ru na ka benda ki breu ki badon jingduna ha ki khotmet ha ka arpo atarik mentau benai na ka benda ki sipai jong ki defense paramilitary bat police force ha ka apply tarik mentau benai na ka benda ki kinthei ki reulo bat ki self help group jong ki kinthei ha ka sitarik uleber ahajar apsau bat na ka benda ki khonsuat ki basa ha ki jakar ki khonsuat ha ka santarik uleber ahajar apsau ka khubor ka pentip ru bakan don ka online booking lemba ka https visit.rashtrapatibhavan.gov.in bat kumjuru na ki self-service kiosk ki balabo syaba jong ka gate number ka balai pusan bakan bat kanum don kanu ka jingsim pisa na ka benda ka nim O menteri nang badu kari unarin ramudi unwan sya ka jela Asam na ka benta asngi kata hakalai bat sauterik mentau benai katkum ku khubor la pentim ba une menteri nang badu kari unwan ban play ya bon tili ki projek ki basyongdo de ki clothing ka bat ki bedai ru ki projek ki bahe bat ki ban aji mentoy ya ka ni ka jela sho ka khubor ka pentim ru ba unarin ramudi unwan sya jorhat ban play ya umot dor ubajrong hadu shispa apsan phut jong ulachit barpukan ha kasngi ka bobot pat kandon ka jelang pat ba kabanlong hakana para bar hakani kasngi uni uminti rang badu kari unpli ya bon tili project jong ka sarkar jela Asam unarin ramudi unpli ru ya ki jakarung jong ka Kamakhya temple bat kumjuru ya ka park balasna kerpang khnang na kabenta ban pinsana ya ka thama alaboy kani gadai ka Akashwani Shillong ka balam sipi ya ka khubor
O menteri rang ba kejela o konrat ke sama hingga resmi ulah play bat palai bat pensam ru ya ki kali kitnyut ki balatip kum ki waste collection e-vehicle naga benda ki pai reulum jong khasi bat jantia bat naga benda ke rilum garu on supply pat hakawat kabaar. Haba ajingkran hakani kesni ukonat ke sangma menteri ramba kejela ulah pentip ba kejela melia kalapoi hadu prapsa poin lai pulai na kesisma ha ka ODF plus status hakini ki khnai benai baladem. Une menteri ramba kejela ulah airu ke jingyero ya ke jingtre sitom jong sarkar lembat kitnat rekam jong ka kibla tre sitom ha bat kibla la ru ban penrung ya kejela melia ha ka top 10 jong kejela ki bakhut hakari. Susu ukonat ke sama ulah kenturu ya ki nongsong nong jong kejela bakinya trelang hakani ke benda ban warna susu ya ke jingkhu jing subah ha kejelam. Hakani ke snila pelat hadu aspa nyotli ki e-vehicle jong ki kali kenyut bat yakini ki kali la pensam saman lang ki blok jong gerilom khasi bat jantia la ban kedauru ba yakini ki jat kali on saplat bat pensam ru na ke benda gerilom garu hakini kindat sni ki banwan. U Sanjay Verma ubadai u Indian Foreign Service jong ka batch khat khandai spa khandai pho hiling kesni ula shimti ku mudokhot jong ka UPSC bat kini ka program priang rokhot yu kalalong ha Central Hall jong ka main building jong ka UPSC ya u Sanjay Verma la priang bat pentian smile ku mudokhot bat mai jong ka UPSC da u chairman ka UPSC u Dr. Manoj Soni. Laban kedau ba u Sanjay Verma ularung sya ke Indian Foreign Service ha usnam khat khandai spa khandai pho bat ulalong u ambassador sya Spain bat Andorra u ambassador sya Ethiopia Djibouti bat ke African Union u consul general jong ke Dubai u consular jong ke economic bat commercial u Indian embassy jong ke Beijing u Indian embassy jong ke Kathmandu u spokesperson bat consular jong ke press information bat culture u second secretary jong ke press and political u Indian embassy jong ke Manila bat u economic bat commercial officer jong ke Hong Kong. Ka Reserve Bank of India kalabu jing perking ya ka PTM payment banks bat kalakhang ya kani ka shlam ban ai jing shakri shipai ba nadu leber mata usnam bat kani ka jingsha khang no jong kani ka shlam trekam ka dei halor ka chingpen then kindon ya kimat ki be dei bat ka RBI kat kum ka kai phot na ka comprehensive system audit but na ka subsequent compliance validation report ki bawan na ki external auditors lalap bakane ka shlam PTM payment bank kala penkhen ya bon ki kendon jong ka RBI la ban kuduru ba ka regulator haul benai lebe jong usnam arja apuar kala batha ya ka PTM payment banks ban sange ban penung customer thamai bat ban thongru ya IT audit firm na ka benda ban le ya ka comprehensive system audit Katkum ka kaipot ka bathamai la pentip ba ka jingdon ki khla ki baju em ha ki jakatha ne ki snow leopard ha ki atli ki jala jong ka than chete la mingi ki long repotli na ki news pa khat pratli ki badan ha ka ne kari nagalang u menteri ka sarkar padang bari pe ya katnat environment forest but climate change u bapunar yadaf ne ka snew la palai ya ka kaipot halor ka jingdon ki snow leopard ha kari ha ka jingalang jong ka national board for wildlife meeting ka balong hanong ba New Delhi u officer jong ka shlem yana ki kendat ka araheng u Arif Hussein ulayathu ba ka jinga jingada ya ki jakasa jong baro ki marat klau kalong ka padan kam hadu kata-kata une u officer ka araheng ula pemparu ya ka jingdon kam jong ka jinga trelang ki nongsong snong ban ai jingada ya ki jakasa jong ki marat klau la ban kadau ba ka ne ka shlem ai jingada ri kenda jong ka ri ka balatip kum araheng haringkat ka jing kesan jong ka donor agency ka bana USA ka International Rhino Foundation ki penong ya bon ki program ban ajingi ka ya ki nong song snong ki bahap hapo kalokhowa bat bur ha chapuri wildlife sanctuary ba kumno ki de ban le na ka banda ban ajingi da ya baro ki jat marat klau ha ki ne ki jaga Soaban pengkut le khubor session kimat bokongsan pentep ke menteri pelatingga jonggari ke Nirmala Sitharaman bak sarkar padang kan pha syakathan mingi banwan ra kampen roy pembana ke menteri pelatingga jonggari bak capital expenditure nak benda usnam banwan ke lakiu syakatwe penwe nak sispa ke banlong lai pensau nak sispa jong ke GDP bat pelat bat pensam menteri rama ke jela ukonat ke sama ya ki kali kitnyut ki belatip kum ki waste collection e-vehicle nak benda ki pai room khasi bat jentiam kato ke khubor kelakut ke bawan cepi na ke studio jong ke Akashwani Shillong bat sakin liat bon se so bat ke Delhi station na ke benda ke khubor haktin Hindi bat buat bat se khubor hak haktin pareng kane kedai ke Akashwani Shillong